Some steps have been taken already. Ka tnat Central Goods and Services Tax lane CGST ka la rakhe ïa ka lyngkhuh snem ba hynñiew jong ka GST da kaba pynlong ïa ka outreach program halor ka phang Sashakt Vyapar Samagra Vikas ha District Central Library, Nongpoh. Haba ai jingkren u Commissioner ka CGST Shillong Commissionerate, u H Soikhantang, u la pynshai halor ka rukom treikam ka GST ha kaban kyrshan ïa ki kam khaïi ha ka jylla. U la pdiang ruh ïa ka jingnoh synñiang jong ka Nongpoh bad Byrnihat sha ka jinglum khajna jong ka Shillong Commissionerate. Nongpoh range, we have 613 taxpayers registered with us. In Byrnihat range, that is 1, Byrnihat 2, Byrnihat 3, we have 209 registered taxpayers as of now. As far as revenue is concerned, in the last year, Nongpoh has received 36 crores. Byrnihat 1, 2, 3 has received revenue of 7 crores. It consists of 32.5% of the entire revenue received by Division 1. Haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor